Nga sngew ba ngan kren kyrpang na ka bynta u candidate jong phi, u Ma Sngewbalang Dhar. Nga sngew ba ma phi ki paidbah jong ka 1 Nartiang constituency, phi dei kiba ïa stad bha ba phi ïa jied nongmihkhmat kum u Ma Sngewbalang Dhar. Wat nym bakla paidbah, namar ba da phi bakla ka mut phi jied biang naduh class 1. U Ma Sngewbalang Dhar u dei u master bad PhD ha ka kam shakri paidbah. Uba la ih, uba la serve, uba ka state baroh kawei ka la ithuh. Nga tharai phi dei ban sngew sarong bad ka Nartiang constituency ka dei ka constituency kaba stad ha kaba ki jied ïa u Ma Sngewbalang Dhar bad naduh ka sngi kaba jied man ka por don beit ha sorkar. Ka dei ka jingstad jong phi iwei pa iwei. Bad nga ngeit ba ïa kane ka jingstad jong phi kin ym don kita ki opposition party ban wan ban berpih ban pynsngewthuh bakla ïa phi. Kum u tourism minister la bat mynta ha kane ka jylla kaba ïeit jong ngi, ka jingwan jngohkai jong ki tourist kiba nabar ka dei ka record ha kane ka term ka jong ngi kaba 8 lak tam ki tourist ki wan ban jngoh ïa ka jylla ba ïeit jong ngi. Da ka jingwan ki tourist lehse phim ïa sngewthuh kaei ka jingïohnong. Hynrei baroh ki paidbah ki ïoh ïa ka jingïohnong na ka jingwan ki tourist. Ki don kiba die ki restaurant, kiba die sha, kiba kamai taxi, baroh ki ïoh. Ka don ka long ka indirect means of employment, ka tourism. Nga sngew ba ka jingïalam jong i Sir Sngewbalang Dhar ïa ka tourism department i la pynkiew ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Nga sngew ba ngi dei ban ai khublei kyrpang ïa i. Bad kaba itynnad ruh nga tharai ki paidbah jong ka jylla ba ïeit jong ngi ki dei ban peit ïa ka nuksa, ïa ka jingtylli jong ki Dhar family. Nga tharai lada ki paidbah jong ka jylla ba ïeit jong ngi baroh ki ïa tylli kum ka Dhar family, ka jaitbynriew jong ngi ka ïa tylli. Ngan ïathuh ïa phi, ha kane ka sorkar, i Ma Sniaw haba i don ha ka sorkar i la leh bun kiei kiei kiba ma phi phi kham tip bha. Nga sngew ba dei ka jingkyrkhu, ki surok, ki syngkien, ki schemes kiba pher bapher, ka jingnoh synñiang ka jong i. Nga tharai phim dei ban sngewthuh ne ba phin shah pynshoi ha kiwei, hynrei phi dei ban kynmaw ba ïa u briew uba phi ba la shakri na bynta jong phi 15 snem lynter, nga tharai phi dei ban ailad biang ha une u snem 2023. Bad nga sngew ban ong ruh ba lada phi pynjop biang ïa i, ka mut i la nang kiew shuh shuh ha ka politics kaba ong im dei shuh tang u constituency leader, hynrei u dei u state leader jong ka jylla ba ïeit jong ngi.